Khublei ïa phi baroh sha kane ka video ban nang kren bad ban sngewthuh ktien English bad Hindi. Mynta ha kane ka video ngan pynkylla ïa ki ktien English bad Hindi sha ka Khasi. Kane ka video kan ïarap bha ïa phi ban kren bad ban sngewthuh English bad Hindi haba phi leit sha hospital ne pharmacy. Sngewbha ïa peit naduh ba sdang haduh ba kut kane ka video khnang ba phin sngewthuh bha. In English, I am not feeling well. Kaba mut ha ka Hindi, मुझे अच्छा महसूस नहीं हो रहा. Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, मुझे अच्छा महसूस नहीं हो रही. Kaba mut ha ka Khasi, nga sngew shitom. Kynmaw bha ïa kane, I am not feeling well. Kaba mut ha ka Hindi, मुझे अच्छा महसूस नहीं हो रहा. Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, मुझे अच्छा महसूस नहीं हो रही. Ha ka Khasi pat ka mut, nga sngew shitom. In English, I want to see a doctor. Kaba mut ha ka Hindi, मैं डॉक्टर से मिलना चाहता हूँ. Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, मैं डॉक्टर से मिलना चाहती हूँ. Ha ka Khasi, nga kwah ban leit kynduh doktor. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, I want to see a doctor. Kaba mut ha ka Hindi, मैं डॉक्टर से मिलना चाहता हूँ. Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, मैं डॉक्टर से मिलना चाहती हूँ. Ha ka Khasi pat ka mut, nga kwah ban leit kynduh doktor. In English, what is the doctor's name? Kaba mut ha ka Hindi, डॉक्टर का नाम क्या है? Ha ka Khasi, kaei ka kyrteng jong u doktor, lane kaei ka kyrteng jong ka doktor. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, what is the doctor's name? Kaba mut ha ka Hindi, डॉक्टर का नाम क्या है? Ha ka Khasi pat ka mut, kaei ka kyrteng jong u doktor, lane kaei ka kyrteng jong ka doktor. In English, where is the OPD room? Kaba mut ha ka Hindi, OPD कक्ष कहाँ है? Kaba mut ha ka Khasi, hangno ka kamra OPD? Ha ka English, where is the OPD room? Kaba mut ha ka Hindi, OPD कक्ष कहाँ है? Ha ka Khasi pat ka mut, hangno ka kamra OPD? In English, how long should I wait? Kaba mut ha ka Hindi, मुझे कितना प्रतीक्षा करना होगा? Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, मुझे कितनी प्रतीक्षा करनी होगी? Ha ka Khasi pat ka mut, haduh katno nga hap ban ap? Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, how long should I wait? Kaba mut ha ka Hindi, मुझे कितना प्रतीक्षा करना होगा? Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, मुझे कितनी प्रतीक्षा करनी होगी? Ha ka Khasi pat ka mut, haduh katno nga hap ban ap? In English, I have a fever. In Hindi, मुझे बुखार है. Ha ka Khasi pat ka mut, nga don jingpang shit. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, I have a fever. Kaba mut ha ka Hindi, मुझे बुखार है. Ha ka Khasi pat ka mut, nga don jingpang shit. In English, I have a cold and cough. In Hindi, मुझे सर्दी और खांसी है. Ha ka Khasi, nga don jingpang khriat bad jyrhoh. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, I have a cold and cough. Kaba mut ha ka Hindi, मुझे सर्दी और खांसी है. Ha ka Khasi pat ka mut, nga don jingpang khriat bad jyrhoh. In English, I have stomach pain. In Hindi, मेरे पेट में दर्द है. Ha ka Khasi, nga shitom ha ka kpoh. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, I have stomach pain. Kaba mut ha ka Hindi, मेरे पेट में दर्द है. Ha ka Khasi pat ka mut nga shitom ha ka kpoh. In English, I have a headache. In Hindi, मुझे सर दर्द है। Ha ka Khasi nga ktha ka khlieh. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, I have a headache. Kaba mut ha ka Hindi, मुझे सर दर्द है। Ha ka Khasi pat ka mut nga ktha ka khlieh. I have a headache, मुझे सर दर्द है, nga ktha ka khlieh. In English, I feel weak and dizzy. Kaba mut ha ka Hindi, मुझे कमजोरी और चक्कर आ रहा है। Ha ka Khasi pat ka mut nga sngew tlot bad kieng baïong. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, I feel weak and dizzy. Kaba mut ha ka Hindi, मुझे कमजोरी और चक्कर आ रहा है। Kaba mut ha ka Khasi, nga sngew tlot bad kieng baïong. In English, I have body pain. In Hindi, मुझे शरीर में दर्द है। In Khasi, nga don jingpang ha ka met jong nga. Kynmaw, ha ka English, I have body pain. Kaba mut ha ka Hindi, मुझे शरीर में दर्द है। Ha ka Khasi pat ka mut nga don jingpang ha ka met jong nga. In English, I have a trouble in breathing. Kaba mut ha ka Hindi, मुझे सांस लेने में परेशानी हो रही है। Bad lada phi dei shynrang te phin ong kumne, मुझे सांस लेने में परेशानी हो रहा है। Ha ka Khasi pat ka mut nga shem jingeh ban ring mynsiem. Kynmaw, ha ka English, I have a trouble in breathing. Kaba mut ha ka Hindi, मुझे सांस लेने में परेशानी हो रही है। Bad lada phi dei shynrang te phin ong kumne, मुझे सांस लेने में परेशानी हो रहा है। Ha ka Khasi pat ka mut nga shem jingeh ban ring mynsiem.